Onlong urishi sunak kum Menteri Rang Badu Batamai kari UK hadin ka jingwan ya kendu ya UCM Charles ha Buckingham Palace hinek step. Kajing hiar jong kajing kluit ka sun beneng ha ki benta jong ka Bangladesh kalawan ra ya kajing khie ka eryong sitrang bat kalanang jor shushu ya kajing hiar ha kajing kluit jing kriat ka sun beneng ha kini ki benta. Mat ka shilong ya kajing ther ulabba bat kajing shlei ha keleng ki benta jong ka nongba. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula ong ba ka India borobor ka shim ya kathma kum kalat ka bakhadu bat ngai ha kajing sum. Ula ong ya kani ha kajing ajing kran chakitana chipai ha Kargil ha ka sngi rakhi ya ka Diwali. Ka India bat katuk anitili kiri ha ka perthai menta ka sngi kin sakhi ya ka jingbam hinro ka sngi bun ki jaka he India kin sa sakhi ya kani lat no katuk ani ki benta ki badon ha ka than cha tei lamingi.